Ïaroh ïa U Trai. Sa shisien pat nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba donbor ka jong U Trai. Te nga la klet ban ïathuh ïa phi ba kiba tap tupia kin ym mih ruh u shñiuh. Te namar kata phi hap ban ïeh noh ïa ka tupia. Te phi lah ban mih u shñiuh jong phi. Te namar baroh kiba la wan shim nangne naduh u bnai ba hynriew kiba bun ki la ïa mih u shñiuh. Te kiba mih ki dei kiba tap tupia beit. Te don hi kiba tap beit ïa ka tupia tang ba ki mih. Te ki la ïa tap beit hadien u hap noh kein. Te namar kata ïaleh ban kiar ïa ka ban tap tupia. Te lehse ka kam jong phi ka shah ban tap ïa ka tupia. Te ïaleh ban pyllait kein ïa ka tupia. Te lada phi mih ruh un mih, te lada um mih ruh ngam lah ban ong kumno kumno ruh namar ba phi tap tupia. Te lehse namar ba ka dei ka kam jong phi kaba phim long ban ïeh ïa ka tupia. Te lehse U Blei un leh ka kam ba ïa phi. Hynrei na ka bynta ki bym dei hi kiba donkam ban tap tupia, te nai tap hi re ïa ka tupia namar ki bym mih re ki dei beit tang kiba tap tupia. Namar baroh kiba la ïatah ki la ïa mih hi, ki bym mih ki dei kiba tap tupia. Bad ki bym mih ki dei kito ki bym tap tis, ki bym tah tista ïa ka umphniang. Kiba tah tista hi, ka mut ki mih beit, tah minot beit. Namar lada phi la ïeh ar sngi lai sngi phi hap sdang thymmai biang. Namar kata tah tista khnang ba u ñiuh khlieh jong phi un mih bha. Te kiar kein na kaba tap tupia. Ki kynthei ruh ban tap jaiñ um long re. Te phi shu tap tang hapoh bale jingseng kam lei lei re shisien shi taïew kam don jingktah re. Te hynrei man la ka sngi lehse phi leit skul, phi leit klas, phi lehraiñ u shñiuh jong phi u la hap. Te um long re kein lada phi tap, ngam lah ba ngan ong ïa phi ba u shñiuh jong phi un mih beit. Te hynrei lada phi kwah ban mih shñiuh phi hap pynïoh lyer pynïoh sngi beit ïa ka khlieh. Bad ym dei ban tap tupia namar ba lada mih ruh u hap noh. Te ngeit phi la sngewthuh, U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi lang baroh. Ïaroh ïa U Trai.